Kublai pun vibro session 4 kene kalong ngajing tip namta kinong mare bises tanat mare nakapor syakapor te nakaliang jong iba swanding molong hakane ka ar pendur terik ban rakhe ya ka jingtap nrupos nem ka jong I ikwa wan penlong ya ka jing mare ka balong laipo kilometer apo singi moleng te kumban syukon mau iba swanding molong ide way na I veteran runner nong mare temen besa jadi sementa Syabar jonga jalan meklia po meklia rukumju ila sa job haga bun ki jaka mat sakaweru bahakane ka sinong singmolen ki don bun bah kinong mare ki bla temen ki veteran runners ki bun bah kong komoin ba swanding bat kui weru kinang don bun bah te nakaling ka jong I mat rakhe kata ka ingdap rupos nem ka jong I hakane ka arpun tarik bulan April te ikwa an pelong da kata ka jing mare ka balong life ho kilometer ikwa ban kerpat laradon ki kwa ban join sobha ban mere sobha badi ha kane kapor ha kane ka ar pendur tarik te lapha ya kane ka jing bertip bai ma pha mai dengan puli kat kum kane laradon na preng jopi kwa ban join lang pila ban join lang ha kate kasni swanding molong jingdap ndrupos nem bai sandap ndrupos nem ha kane ka ar pendur tarik la khai I ar pendur tarik banai basau snem khandai spa ndruposan Ngasngo ban penpau ni sungu yublei lari la sumar yanga badi imei pa jonga badi kalok kikun baro khat lai ngut ladon khat lai ngut baro bad kikun I kuntiang baro long ar pendrungut kane kane ke jingkhot soba kan mau mo kane ke jingkhot soba la kwa bane join pilawan wan ada phim kwa amlele kai tang ka jingkhot soba amdon price amdon ere tang man rakhe ya ka jingdap rupos nem ka jongi ya baru kinong mare kiba sanpo plus ban drupo plus drup sanpo sem senjang jingjengai ka ba laipo kilometer bat nam ta jong phi samla senrang bakanthe ne khna ba san kilometer la ko ban join kiba mla ban mare laipo kilometer phila ban mare daga san kilometer mo eki ba dang samla ne ba khna ro jingjengai ban mare smubha lem bat nga hakane ka sikum ka jing mare kemen kadai ka jing mare kemen bai kwa kane kadai kanuksa babha namta kilongpa ban yalam ikhun khiti jing mare ban yo jingko jingkhia kane gare ke jingkhot sobha iba swanding molong ka ban long ka ar pendur tarik manai besau ar jarapsan hasingi moleng southwest khasil mau karwan mau kane ka sinong sing moleng kire ka sinong ka ba kibun bha kinong mare ibala temen kami kongkomoin kemala kan mau ibala yo ya ka kyang nong ba awat unik sunami ka jaka kare po sing moleng te sak kifun number la dabai nru not nai not sau pra nyo san dru lane pra lai not nyo pra sau san te shu la dabi kwa ban lej ban simanta pide na silong ne na wi jaka kwa ban lej te phila ban kontak ke ni number la dabai hang ne ban kali namta ke jun kam ke e bro kwa ban tip kumdo ban poi shu kwa ban kumdo ban yo jaka sa me tatatar te phila ban shufun hagini atlik number we ni gini te pensakali baha nai namta kane kan mau sesimpan kadai tang kajing amare sobha namta kajing rakhe kajing dap andrupos nem jong iba swanding molong tang gini kublai jubun